tanga inesi khliap mat hadu khat prangut ki men simbreu ki shidu ei khamaka tanga inesi khliap mat ki pait ba ki basyang hakiti ki kali kim simla poi perkhat baka jing dehang kali jongki kan poi penban syaka apat sepsngi ka basyar khayaki kum ta kane ke jingjia kade ke bala jia mentak sngihi khat lai tarik ubnai Januari usnam arhajar arpusau hapo akari Colombia hadin ba ulaba lapsan ulat her lenter hapo akatai kari ulaba ulapsan ublane palat arpusau kenta nadu menen ka khat artarik ubnai Januari hadu mentak sngihi ulaba ulapsan ulapelong ya ki kendau ki lum ter-ter ki badan hakateka ri Colombia bakin jam bakin suai bakin tuada ka basuk ha ka bakane ka ke jingjia ka basyar khai ka ba mata sam ka bala jia men step hi ka porsi phau ba je ha kateka snong ya ka bala tip kerteng mata ka choko ki pait ba kat ba ki dang yang lan ha ka jing dang kali namar bala jor ka jing bun kali kensan ulumba badan hakin riang cakata ke surak ba ula syutwa na pang halor kane ke jing tua cu ne ulumba ki pait ba kila lenyar kila ker ka jam namar ka jing du ceki men simbreu nget langit ha ka ba hadu khat prangut ki men simbreu kila do na bat pala lai pusan ngot pat ki breu ki basyang po ki kali hi kila men saujur hadin kane ke jingjia u presiden jakari Colombia ulas ngau lem na kabenta ka jingdu na ceki men simbreu ngil langit ula ang bakum kini ki jingjia om simlatip hakino ki por ha ino ibenta hang ne hapo perthejongi kila banjia bai hakino ki por